Sashisin ni pedang singong bahaya pi ki ba pet ba shak skor ya kani ka program leng ba ka Good News TV. Kanong rim ka bangan kren ha kani ka por kade nakashiti upwal apostol siya kinong Kolosai kalinong ka basaw ka dekot basan bat bandriu. Bat ka kubor kade syapang yad da ka jing stad. Kum ki briu lakhot yang iban im ha ka rukom ka bapen pau ya ka jing it ba jing stad ublay. Kham tam ha ka jing yade jangi bat ki we. Kane ka dekot ka ay yangi ka jing penyat ka batrei kam. Kumno ban yakan du bat ki briu ki banabar. Bat kumno ki kitin bat ki kam jungi ki de ban pen pau bed ya ka jing IA ka jing shisha bat ka jing stad. Tekan ek benta ka pen kan mau yangi ba ka jing long bat jing kren jungi kala bandon ka jing kta ka bakrau ya ki we pat. Ka bayalam ya ki sha uble ni sha jengai na u. Ngin pe chwa ya ka jing mut jong kine. Tolong ki bastad ha ka rukom le jong pi ya ki briu ki banabar. Kane ka mud bangi dei ban long ki batmu bat perkhat bha. Kumno ngi im yala ka jong ka jing im hakmat ki we. Ka jing long jongi ka dei ban pen pau ya ka jing start bakan jable bat kam de ban long ka jing khanglat ya ki we pat ban wan sha ka jing yet. Pendan kam hog ya ka we pa ka we kalat. Man la ka jing ya kendu bat ki we ki briu. Kalong ka lat ban pen i ya ka jing it you Christ bat ban ya sam ya ka gospel. Tila pen shlur yangi ban shim ka bu ya kine ki por. Ban penlong ya ki ban ken na ka benta ka himaha ublay. Ka jing mut ka balay. To ay ba ka jing ya kren jong pi kan long ka badab da ka jing IA bed. Tegi kitin jongi ki de ban pen pau ya ka jing IA ka bangi yoi na ublay. Kani ka mut ban kren da ka jing smun ba jing sngeorit wat haba ya kendu ya ki briu ni ki jing jia ki ba e. Ka jing mut ka basaw lapen sngem da ka umso. Ya ka umso ha ka perthei lapen dan kam ban penne pensa iki jing bam ban pen bha ya ka jing sma. Tikum juru ki kitin jongi ki de ban long ki ba penne pensa. Ki ba penne ya ka khubor jong ka gospel. Bat ki ba pen sma ka bamut ki ban kring bat pen sngew tanad. Ka jing mut ka basan kenang ba pintip kumno ban jubab ya baro. Tega jing stad bakan jaman sim ka yarap yang i ban tip ya ke ei ka bangi de ban ong bat lando ngi de ban kren ya ka. Ka jing ya kren jongi ki de ban long ki ba don jing tumu ki ba yalam ya ki we sha ka jing sngew thu ka ba kham jeliu sha phang u Christ. Ka ei ka ji ka ngi yo na ka ne ka de khot pa. Ka we ka de im da ka jing tumu. Ka jing im jongi ki briu ka de ban long ka balapan pau da ka jing tumu. Ngim de ban yat tang leng ba ki jing ki jong ka jing im ka ba man la ka singi. Henry de ban im da ka jing tumu kham tam ha bangi ya kandu bat ki we ki jat ban riu. Te ki kam bat ki kitin jongi ki long ka jing ban pau ya ublay ubangi shakri. Bat man la ka jing ya kandu ka long ka lat ban penjan ya uwe pat sha u. Da ka ba im da ka jing tumu ngi pentik na ya ka jing long jongi ka ya de bat ka jing et jongi. Te ka ne ka kantup ya ka jing pen i ya ka jing long ba janai bat ka jing long rit. Badru haba ki briu ki pejengi ki de ban yo i ya ke ei ke ba pher ka jing it u Christ ka de ban teng shine lang ba ka jing IA ha ka jing kren jongi ka long ka jing pen pau ya ka jing long jongi bat kum ki briu ki kitin jongi ki de ban long ki bala pen scam bed da ka jing IA ha ka jing kren ka mud bangi jubab da ka jing smun bat jing sngeorit ka ba pen pau ya ka jing map bat jing it ublay wat habangi ya kendu ya ka jing persha ne jing bom sngew thu jing mud ti kalong ka basuk ban long ki ba ya da ni ki ba kan tho habangi ya kendu ya ki we ki jat ban riu Henry hakum gini ki por lakhot yang i ban jubab ha ka rukom ka ba it bat burom da ka ba kian na ki kentin ki ba e ki ba la ban penjengai ya ki briu na ka khubor u Christ ka ktin jong ublay ka pen kan mau biang yang i sashisin da ka baong Henry ha ki donu jong pi to burom ya u Christ kum utrai tolong ki balapan kre bet ban ai jubab ya uwei pa uwei uba kali ya pi ban ai ya kadaw jong ka jing kermen ka ba pidon Henry le ya kane da ka jing jamnut bat ka jing burom ti ka jing IA ka bangi pen pau ha ka jing ya kren jongi kam kedeu tang ya ka jing it u Christ Henry ka pendu tiar ya ka jing shun bat ka plilat ya ka jing ya kren ka ba kham benya ti habangi kren da ka jing IA
ki briu ki kham sngaw tenat ban sngap bat ka penmi ya ka jinglong jong ka jingburom bat ya ka jing ya le persya tolong ki bastad hakilat kilenti tikilat ban sekhibun sin ki wan khlem da khmi lenti bat ushabi ban pendon kam hok ya ki kalong ban tip bat long ki balapan kre ngim don kam ban pun bor ya ka khubor gospel haman la ka jing yakren henry andala mi ka jing pli ka batan rai ngide ban long ki balapan kre ban kren kane kala ban long ka jing kali shaphang ki jinge jongi ka jing long ha ka badon ki baya sam ya ka jing ya le lane tang ka khlip mat ha ka ba ka jinge jongi kala ban wanra ya ka jing shai ha ka jaka ka badum te ban shim ya kini ki por ka don kam ya ka jing perkhat ya ka jing lam jong blai kum juru ka jing long bakloi ban mi shabada ka jingit andala ka por kala biang te kalong ru ka badon kam ban itu ba om man la ka jing kren kalong kalat ban yalap ha ka rukom ka batikna henry man la ka jing yakren kalong kalat ban pun pau ya ka jing itu Christ ka bor jong ki kentin ki don ka bor ka ba om la ban ngej ki la ban pen slur pen kiu lani ki la ban pen mong ban pen du man sim bat pen jot ka bible ka batai ya ka shintur kum ka ding ka barit ka bala ban pen me ya ka ding ka bakrau ka ba pen i hadu kat no ki kentin ki la ban te ne pen prakloi tingi kum ki briu lakhot yang i ban pen don kam ya ki ketin jongi ban te ya ki wei da ka ba ai jing kershan jing shisha bat jing im te kane kamut bangi kiar nap ki phang ki ba e ne ki ba tenju henry kamut bangi ya kendu ya kira ka jing start bat jing sumar te ki ketin jungi ki de ban long ki ba kentiu bat ki badap da ka jing shisha ka ba kedeu ya ki briu sha o Christ tongin perkhat ba pishet jing bam ladap pendap palat ya ka umso ka kalalong ka ba om la sha bat ladap hi pendap kendiat e kas ngeu tenat te henry ka jingbun ka umso ka babiang ka penlong ya ka jingbam ka babang bat ka bas ngeu tenat ti kum juru habangi ya kendu ya kiwei ki jat benriu ki jing ya kren jungi ki de ban long ki bala pen sngem tang ka jing ia bat ka jing shisha ka babiang te ki ktin jungi ki de ban long ki ba khot bat ki ba penlong ban perkhat ki ba ino ya ki wei pat da ka jing kwa ban tip kham benya shaphang ka jingit ka bangi bat te ha ka bapan kut kane ka dekhot ka khot yang iban im da ka bathumu bat ban kren da ka jing start ka jing ia bat ka jing boram kham tam ha ka jing de jungi bat ki wei man la kalat ban ye kendu bat ki wei pat kalong kalat ban pen pau ye ka jing it bat jing shisha jong u Christ te ki ktin bat ki kam jungi ki long ki bakon san kila ban peli ye ka jing khang la ka banta ka gospel ne khang ya kiru te tongin ya le ban long ki bastad ha ka jinglong jungi ki bas ngeurit ha ka jingkren jungi bat ki ba kloi barabor ban ya sam ya ka jingkremen ka bangi don ha o Christ to blay un kurku ya ki nong pet bat ki nong ngap jong ka ni ka kubor na ka banta ka buram jong ublay amen tongin duai ko pa medei usharak ya ka jing im jungi klema me ya ka jing im ka jungi ngim la ban le ai ko pa de ha ka ni ka poru ka khubor ka kren shaphang ban yad da ka jing start tingu ni kum ki briuru ngidon kami ka jing rap jong me ha ka jing im jongi knang bang ngi ngin la ban yad da ka jing start ha ka jing im ka jongi bangin la ban im kat kum kamon ka jong me sngiawi ka ni ka jing duai ka jongi pat yarap ingi ko pa banginang la ban kiu shaprang to sngiawi ka ni ka jing pan ka jonga ka teng jing Jesus nga duai amen